khubor kaei kaba ym lah ban pdiang bad ka khubor kaba sngewkyndit kaba ym poi pyrkhat. Te kiba ngi la ïoh shock shisha kum uwei na ki, ong noh ki paralok jong Bah Shie ba ngi ju ïakynduh ju shongkai. Ngi ju shongkai na ka por sha ka por. Te ngam poi pyrkhat ba kum kane ka jingjia kan wan jia ïa Bah Sherish. Uba hadang ha kine ki khyndiat por ngi dang ïa shongkai, ngi dang ïoh ban ïakren bun kiei kiei na ka bynta ka jingmyntoi jong ka imlang sahlang. Hynrei haba ïadei bad kane ka bynta ka long kaei ka khubor kaba sngewkyndit shisha. U briew uba ngim poi pyrkhat, hynrei ka wan jia ïa u kumne mynta, ka dei ka khubor kaba sngewsih. Nga ong ba kane ka jingwan kyndit kyndit, kane ka jingkhlad kyndit kyndit, kane ka jingshah pynïap, ong beit ka jingshah pynïap kaba kyndit kyndit ka jong Bah Sherish. Hadien ba u la wan phai noh ban ïaid noh ha ka lynti kaba dei, ban ïadon bynta lang bad ka imlang ka sahlang, ban ïadon bynta lang bad ka ïing ka sem, ka wan jia kum kine kiei kiei, ka dei kaba ym lah ban pdiang. Bad ngi na ka liang nga kum uwei na ki nongïalam jong ka seng samla Mawpyllun, nga sngew ban ong ba ngi pynrem ïa ka police department. Shiteng miet phi wan ha ka ïing jong u briew. Hangne nga i lyngba katu ka news kaba nga pule mynne ki ong ba hana ba ka don kata ka retaliation, ngim lah ban pdiang kata. Shiteng miet u briew u dang don hapdeng ka jingthiah. Lehse ha ka pdeng ka jingphohsniew, ym poi pyrkhat ban wan mano re mano wan kyndang. Nga ong ba kane kam dei shuh kata ka ïa u, nga ong ba ka dei ka fake encounter ïa u briew. Uba ki briew, uba ka police department, nga nud ban ong ba ka police department kam lah ban pun kohnguh ïa u, ki pyrshang ban pynjah klep noh ïa u mynta ka kynti. Te kane ka dei kaei kaei kaba ka fail ka police department, ka fail kane ka police department namar ba kane ka jingleh ka jong u ban, ka jingleh jong ka police department ban shim ïa ka jingim jong Bah Shie, ngam tip halor kano ka nongrim. Phi kynnoh phi ong ba u don bynta katkum katu ka news ka wan sha kata ka bynta. Ban kynnoh ban ong ba ka don ka bynta haba ïadei bad kata ka bomb blast hangtei hapoh Laitumkhrah. Hato phi la da wad shisha ïa ka jingtip, phi la da tohkit em ba phin lap ïa ka jingshisha? Tang katto katne sngi, ha kine ki khyndiat sngi phi ong ba la ïoh kem ïa uta uwei, ngim tip uba kumno uta u briew. Hynrei mynta phi shim noh sa ïa ka jingim jong Bah Sherish. Kane ka dei ka jingfail jong ka policy treikam jong ka police department ban shim noh ïa ka jingim jong u briew, kam dei ka kam kaba suk. Bad ka dei kaei kaei kaba ngim lah ban pdiang hapoh ka imlang ka sahlang. Hada phi shem ïa kano kano ka jingleh bakla jong u briew, phi shem ïa kino kino ki kam be-aiñ jong u briew, ha jingshisha katkum ka human rights hi, ka long phi dei phin kem, phin rah, phin investigate, ba phin rah, ba phin wad, ba phin lap ïa ka jingshisha. Kane ka dei ka jingfail jong ka police department. Lada phi sngew shisha ba ka police department ka dei shisha ka police department kaba tbit, balei phim leh pat ïa kitu ki jingjia bapher bapher? Peit katu ka jingjia kaba jia hangne hapoh Golf Link, balei phim lap ïa kitu ki nongpynïap? Mynta ïa u Bah Sherish phi shu kynnoh lane phi shu khrep, phi shu wan ha ïing ban kynnoh la laiphew jait, ban shu wan ban shu pynïap noh shiteng miet. Ngim lah ban pdiang. Na ka liang seng samla Mawpyllun ka pynrem ïa ka police department ïa kane ka jingleh khaput ka jong ki. Ha ka ïa phi ïa ka jingshisha ka long kumne. Nga bad Bah Shie naduh tu 2018 ngi la ïakynduh. Ngi shongkai. Ka dang lei ngan ïathuh ïa phi, ka dang kawei ka program kaba nga ïalam ïa Bah Shie ba ngi leit lang namar ngi kwah ba u briew ba don ka jingkitkhlieh ka imlang ka sahlang, u briew ba don ka jingkitkhlieh ka jaitbynriew, ngi kwah ba un don bynta ka imlang ka sahlang. Namar lyngba u Bah Shie ngi ïoh shibun ka jingai jingmut. U briew ba don ka jingkitkhlieh, u briew ba don ka mynsiem sngewrit, u briew ba don kata ka mynsiem ban ïaid lang para bad ka imlang ka sahlang. U briew ba don kata ka jingmut ban shakri ïa ka jaitbynriew da ka lynti kaba jai jai, da ka lynti kaba dei, da ka lynti ka jingïasngewthuh jingmut. Hynrei ha kata ka jingshem ka jong nga ngan ïathuh ïa phi, ha kitu ki 2018 nga dang kynmaw ba nga invite lang ïa i ba ngin leit ha kawei ka football tournament kaba nga leit kum uwei na ki guest. Hynrei kaei kaba jia ngan ïathuh ïa phi, kaba sngewtynnat ka long ba u pynpaw ha katu ka jingïalang u long ba u khot ïa ka jingïatreilang jong ki paidbah ban wanrah jingkylla ïa ka imlang ka sahlang. Hynrei syndet syndet ha kane ka por kaba mynta ka jia kumne. Hynrei ha katu ka jingïaid lynti ka jong nga ngan ïathuh ïa phi, nga la ju shongkai bun sien bha bad Bah Shie. Nga ju ïoh ïa ka jingai jingmut ka jong i, nga ju ïoh ïa ka jinghikai ka jong i. Namar ba i la learn ïa shibun kine ki jingïaid lynti ha ka jingim ka jong i na ka bynta ban ïa fight na ka bynta ka jaitbynriew. Hynrei pat hapdeng kata ka jingïaid lynti, nga kum uwei na ki paralok, lah ban ong paralok jong Bah Shie, nga la ïoh shibun ki jinghikai. Ngam pat ju shem ba u briew un don kata ka jingmut ba sniew ïano ïano. U briew u bym kwah ban ïadon ka dak sniew bad no bad no. Hynrei mynta ka kynti pat ka wan jia ïa u kumne, ka long ka khubor kaba ym lah ban pdiang. Ngi duh ïa kine ki riew, ïa ki riew ïaleh. Ngi duh noh ïa ki riew kiba lah ban ai jingmut. Ngi duh noh ïa ki briew kiba don ïa ka jingim, em, kaba ngam nud ban ong ba ka ruh kaba khuid. U Bah Shie ngan ïathuh ïa phi, wat ha ka kam ka jam ruh ngan ïathuh ïa phi. U ju ïa discuss lang bad nga kiei ki lad ki lynti ba ngin ïa ïoh kamai kajih ha ka lynti kaba dei, ha ka lynti kaba khuid. Te kine ki dei ki jingïaid lynti kiba u briew um ju kwah ban don ha kata ka position kaba long ban leh da ka bor, lane ban pyni da ka bor, ban pyni ba nga dei uta, nga dei uta, nga dei uta. U Bah Shie um dei uta. U Bah Shie u dei u briew uba kwah ban im beit da ka lynti kaba khuid kaba suba. Hynrei kine ki jingjia lehse imat ka police department kam lah ban pynkohnguh ïa u, ka pynlong ïa u ban poi haduh katne. Bun duh noh ka jingim ka jong u.